Kakubor na kaktien jong belai ka bangabu kum ganong rem ha kene kanok pai sngi kalong pila aban syam na ka kitab jong Ezekiel kalunong ka bakat pra kadekat ka balai kuwei ki kentin ki baang to bret no na pi ya ka jing palat jong pi baro ha ki ba pila le palat to penlong yila dia ka donor ka batmai bat ka mensim ka batmai kita kini kentin ke banga kwa banbu kum kan nongrem jong ka kubor hagen ke janmit kendiat ki pravangai bayet aban poi sikene ka kubor jong snam thamai tonginya pet kendiat chapang kani chapang uni u Ezekiel ka ktin jong blai uni u Ezekiel ka kum ka ktin jong blai ke yetu yangi baudei u khon jong busi usyang usa hang kari ke jinglong merau syam na yo ban syang apo Jerusalem syam na yo ban don negeri Israel namar bala syaring merau ya u la ring merau ya u dausim Assyria bar ula syang la sa apo Assyria kumba shispa arposnam duna ai kumta habau Ezekiel bar kipat ba Israel kila syaring merau dai hakapor bagi dangdan naga jinglang merau uni u Ezekiel ulas dang ningkong ban ya lam ya ka gospel ban ya thu lepa bat kane kalaja kat ba udang dan kidang yesong merau ha ka snong ka ba kerteng katel abib kata ka snong bat kane ka jingyalap ha kata ka jingyalap jong Ezekiel ka tin jong belai ka yetu balaya don lang girang ba jong gije kat kum ka kitab jong Jeremia kalanong ka ba arp kendai kedekat ka ba pra kendai ka yetu ha ka baningkong kini girang ba jiu kila persya ya ka jingyalap ka jong uni u Ezekiel kila persya ya ka jingik sedang banyetu lupa u Ezekiel ini girang ba jiu kila persya bat laong bagi kila kam pediang ya ka jingyalap bat kinong itu lupa ki balam le ki kentai ya ka jong Ezekiel ki pediang ya ka jong kinong itu lupa balam le bat u Ezekiel ha kane ka tin jong belai ka yatu dai unong yatu lupa dai unong yalap ubasmat banyalap hakilom kiwa hakishnong kitau henrai ukham sngotenat banyalap haki kenja jingeseng kumne haki kenja yeng mane baki breu dalade ki wan snap ya ka jingkren ka jongune u Ezekiel abumut ki wan kombawan jingeseng manga mapi ngilat ban snap ya ka khubor balaong hadin maula pendap hadin baula yatu lepa katokan netli bakita ke jing itu lepa ki yaja ki urlong katkum ka jing ong jong u dai hakum kata kapor bakine ki rang ba jiu ki sedang ban nget no ya ka ne ka jing itu lepa ka jong Ezekiel kumta apa pai sikini ki gentin ki bau Ezekiel Ukraine kalong bau Ukraine baru yatu lepa syapang ka jingjat jong ke Jerusalem namar ki pop jongga bat hang ni uyatu ya ki pat Israel ba ublai hi dalade un sabishar un bishar ya ki pop jong upat Israel bat hang ne uang ka jing bishar ublai ka long ka bahok ka bomno shiliang kum ka jing bishar jonga jong pi ki breu kajing bishar breu kalong kabano shiliang kum hapo kikut kum to lese kajing bishar kaba menta kaba bonsin tang nilabyang kaspa kahok kamyeng shu labyang kajing don jing em nilabyang kapisa kahok kajongi kam trekam kabor jong kapisa lagalong hakano kajing bishar nakata kadam ka penlong ubas new tam eru unlat naga jing pensitam dai namar baga jing bishar ka no shiliang kam hak ka ne ka imlang salang jungi ka jat
Henry hangne u Ezekiel upen kan mau yekini ki pat Israel jong u ang baka jing bishar u belai kam long kum ga jongi ki buriu Henry ka long ka biang ba tek kabam don kano ka jingno shilia hangne la dangi pule ka tino belai na do ka lenong ka besau ka kitab jong Ezekiel ha do ka lenong ka bakat pra ha do arpo saung in sham bakak tino belai ka yato ya kine kilanong tang syapang ka jingle pop ki kon Israel ban Persya ya ka mon jong belai ngin syam bakak ren syapang ka jing mane belai tau ki kon Israel ngin syam syapang ki kamba ijli jongki ngin syam syapang ka jing kenria no ka buram jong belai na ki kon Israel bat ya kane ngin syam ka tien jong belai ngin syam syapang ka jing bamhok ki kon Ezer bat yakane ka Jerusalem lakan no ru agak tin jong oblai hakane ka kitab Ezekiel kum kata ka tenat ding sowan ka bamlar kam ai bat agalenong ka bakat prang ngin syam syapang ka jing keren ka babitar namar ka jing bamkhot bat u Ezekiel udaang udah perta, udah maham ya kikon Israel baka mensim ka balepap kanyap namar ka jing bisharu belai ka long ka bahok kumta ka mensim ka bapap kan lajim kumbangala ang ka jing bishar briu jangi wala ka pap kano ka mensim jangi ka sniu nila biang ka spa gini gisingi bun sini lajim Henry hangi u Ezekiel upen kan mau lapidon na kano galenti lapiat kano galenti ngin omla ban lajim ka weiru ka mensim ka bapap na kakti ka jing bishar ka bahak jong belai ka weiru ka mensim kan omlaj na ka jing bishar belai na mar ba ka jing bishar belai ka long ka basalan sar ya wei pa wei tang kabasalan sar Henry ka long ka jing bishar ka bahak kabam juno shilian lara mga ngale i kami beret ka jing bishar ka long kumta kaktin jong belai ka yatu yengi baya ka ni ka jingim jong a jong pi ye ki jingle jongi la tho akata ka kot kular ong kaktin jong belai Henry ya kata ka kot kular daga jingwan no ujisu dalade kum unong sela kum ong Isaya haba ong nong sela kalong unong Yesai u Yesai akamat ubelai to mam no ikipop jong benriu ka pertai la da pimla ban map le saya unong nga dalade ngan lek Henry to pendam no ye kata ka kot kular ka bela tho Persya ye ki pop jonga jong pi Persya yo belai ong gak tin jong belai dege jingwan Jisu la pendam no ye kata ka kot kular ka bela tho Persya ye ki jingle jongi hakamat belai kum tau Ezekiel hangne kenang ba un yo ban perta ban hela syapang ka jing bisharu belai kumba kile kumta onle kumba kikam ngitrai kumta on bisa la kalong batek kumbangile la pitrai kakam kabahe kabainong kabahe la pitrai kabaret kabainong kabaret kumta kajing bisaru belairu kalong kumta kane kaktin jong belai u Ezekiel ukren syapang kata kajing pentemai bangi day ban bretno yaki jing palat jongi barok uang yaki kon Israel bangi day ban bret yaki jing palat bato penlong temai ladi bat ka mensim ka bat temai namar balai pin syuyap ong uniu Ezekiel yaki pat Israel hani ladangi pule yaki negaktin jong oblai ngin Syam bau Ezekiel uyatu bau belai kuwa ya upat Israel bau unyap hakapap unhap hakapap unlepap namar kata uang baswa bakan jaga jing bishar bahak ubelai
shwa bakan wan kata ka jing bishar ublay ken mau to pai no ken ria no na kata ka besniu wadan shu akata ka besniu bat ublay dalade uklay ban ma ong uniu Ezekiel kalanong kaba kat pra kat kaba arpo an amdan ka jing palat jong u kiba ulale ya kiba on bat ken mau persya ya u un kata ka hak kaba ulale kaba mot hang ne Ezekiel wiatu ya kipa Israel ba ublay lada piklay ban paino un amdan kano kaba ubat persya lane ubat not kumbangi ong ya ka jing palat jongi kumta ublay dalade hangne u Ezekiel u yatu ikipat Israel to paino na kata kalanti namar balay ublay upa banitu lupa ublay kuwa ya pi banyap ublay kuwa ya pi banyap hagalanong kabal kani kadekat kabalay po u ong kumna ublay nabangam don jing sngoba haga jingyap jong utaw bayap ong uturay ublay namar kata to pai bat to ublay kuwa ya ka way ka mensim bakan don haga pop bakan don haga jingyap leno jong ka jingye kumta u Ezekiel u yatu ba ublay kuwa ya ubat Israel ba unyap hakapap namar kata to paino ublay uklay ban map ikipap jangpi ko kikon Israel ong u Ezekiel ngan omdan ka jingbat jingken mau ngan omdan ka jingbat nut larapi pai na kloy banma ong kaktin jong belai leng bau Ezekiel ya kikon Israel daganing yo ipat kalong ka basisha ki prabangai bait ya kena jamet ken mau ujisu ken mau julong ubabanut ujisu abola sha alor keding pna katto la kren ban katto la syaban penban hal bau la dan luar ke jurang ding pna we ni kedekat ula keren banyau andai we pat ula yo ke jingma kidai ke bajule persya yau penban hakal last minute hakal last moment ulama habala keren la ben la kho la bom la diet yau jisu ka ka juba ka bu juba biaki galang ong ko pa to ai ke jing palat to ai ke jing pencita magi henrai ka juba ko jisu pai shiki ko pa to ma ya ki na bakim tep ya ka ka bakile ublay jongi ubam juban nut ya uno ubapap lara upai bat kelabha jar uta ubapai bat kelabhano ublay ukloy ban pendam no ya kata kakot kabala tho persya ya ki jingle pap jonga bat jangpi kaktin jong belai kaya tu ingi kumta uniu Ezekiel udah maham persya ya kena ke jingle ki Israel bakim dai ban lepap baki dai ban kelaba mutno shwa ban poi ke jing bishar ublay namar ublay kuwa ban jot henry tangkawai kalang lara ke jing bishar ublay ka poi no kano kamansim ka bapap kam don jing ma sha ki bor jong ka dujak ki haban le ublay unamap yakum kita henry tang ladangi paino shwa ke jing bishar ka jong ublay ka bamut uta ke nyunyo lajim kum tau Ezekiel ang ne uang swaban wan kisngi jong jing bishar to paino menta balarangi kloy ban pai ublay unang map ikipop jengi ban ngin yo pat ban lajim nakata ke jing bishar ke bitar jong ublay namarkan mau bo ublay om penksan ya kano ka mensim bale pop ang jong ublay hagat agas ngi bishar lada ka mensim jong akapop on penksan yang i hakibapop
lada ka jong pi ka hok an pen kesan yang i ke bahak kanam long kum ki bor jong ka jing bisar breu jongi wa lada ngana penyap breu ki nong isa kila banong nganom penyap ki penyada ya kata banga penyap halor katau Henry kakdien jong belai jongi u belai jongi un ampun kesan lara bi penyap un penkesan ba bidai unang penyap lara bi le ba un penkesan yangi ba bidai ki balai ba ka pertai bangi im teng teng ha balai ba syak penkesan bangi dai ki basni lat bonsen gaja kum kita kini kisingi ngilek ban yoi yano ngia persyang ban yarab teng teng menta ban bhatan zalia ke jing em namar ba syak penkesan da ke jing bishar ke bapap ke basnir bunsin ngatrai dan ru ki balamat tang na kada bu piarap yano pimat ya ke jing e bapala kata ko we hakam tam ke ne juk jong ke teknologi jongi Tengah idang berpiarap ya nori ki kendu ijing Pisha blem bapile kumta Udan we samla ngakan mau sa ila dero kajing mat jong u kapen kan mau ya haba kata ka samla kala kelon da ka skoti ka bakanya enda kala kelon kala mensau uta usamla ubau yoi ya kata uyarap ban khli ya ka hadin ga jing yarap jong ka jong u ngamut benong hadin ga jing yarap jong u tang sipang por ki pulit kilawan haying jong u balai namar la sya keno ba ujrong ti penban ya ka hagata ga jing yarap Kani kala penjai yang asisin kal bangarang ya hastan jeb asilong iwei kong ibarang sama ino iustak kumne ila betul kata anda betul ila kelon hamadan ngelamut ban keli ngakan mau ya kata haga bakat du ki babon ki yo i ngasuai dakakti yeng kong ni haban usia Nyiha manusia rela de namar baka jing bishar pertai kapan kesan ya kapap Komta kene ka por ki pra bangai baik kene ka kubor ka khat yang abad ya pi Sya kata ka jing pai bat kelano ka jing ino ban bread no ya ki ai ki basneu ban pai pat sya ka ba pentamai no ya ka mensim balai ingin susah hagata kabarem kabangi em kapap kabalang kajinya kata kadeka kubor kadeka jamin kibra bangai baik kadeka kubor kabamenta teng teng skausi ban pai jonas nam temai ha une usnam temai ngidang yu kejat tang komba khat ar khat lai kenta menta menin kat bangi dangwan oh ka jingja ka basngausi alanti ngiyoi namar bangi larakhe palat yusnam temai kaja ka jing snausi ngila kemen palat naga kemen syaka snausi kat bangi dangwan program menin ka por arsitek ngiyoi baka wei ka kali ka bayan balakumno kumno ubanya ulabu apa hang te ya po sanmer klempep syariat syatu syanala pelan kali tur syatu rene kaliang jongi ngi persyang banjang pensengap tu kasur kren gumno tang bang namarngi bayi syang lenti ngi jumat pun kijing akilenti ila sengap mereka kadau kumenin kemel adang yeng kulmar ngin syakan roi kelai ladi rengi pej untuk anaki wan segi wepat ki belanang ya buai kumta ila ya rapra maki tengi ngi lej no ni sugarman ban omdan keno kejing ja besusi ni ya gelenti ka jing isya ka bashir kai na du na boy rembong adu cicilong adu cicinong ngamtip cikini gilan Henry akabakumno ngi pidiang ya une usnam
Usnam temai udang ya tang daki kenta ka jingle pop kala kamjur. Ngila pediang ya ndak ka jingle ka ba persya ya ka manu belai. Ngila pediang ya ndak ka jingle bampans ngabayo belai. Ai nguk yo belai bangidang ya don kan ni ban pediang apa ka yeng ka ba kenta. Iwan nang tei senia. Kiba penkre ya ka jingle piknik kilong bamla ban batai handai ya kata kadan laga jong jing penyan ndai banga penram tang ba habangi pidiang sunga bayo usnam kadai ban le kemen hendrai hagalenti ke ba kumno ngin le kemen yo abangi pidiang le kemen nda ka bangi ya bam ya di teng teng ka basngausi usnam temai dang san minit uya lenti ngilalap bagi kali kila kelon kila ya mensau kibriu hato kum kata pin keno ba usne une usnam usniu usniu ke donot jang ajang pi usnam unam usniu oh tang san minit ngiyat aya kene kalenti jong usnam temai kakali bangisang kalatur syariat laja ke jingja basngausi ya pi ong usniu usnam em kabakam sniu kalang ke donot jangi ra bangit ba ye aya kene ke jamen usnam ubarem ulalek ulawan usnam matemai paka khubor kabangan ong ye pi kalang to launo ige jingmut ke barem ke besni to kop de jingmut ke batmai ke bapa mong isik ya to kop no ige jingmut jing perkat de ke bapa namar lese ke ne snam arbosa arbolai lais pa andre besandli kisna kisngi ya kasisnam kilale ye ki ai ila za don ki kam ke bapan sungusi ayeng sam don ki kam na ka benda ka jingle jonga ka penpat ye ke yeng sam jonga don ki kam ka banga bunut ngasano di ke perlok ye ki bahye ngasam don ki kam ki baka pop kadang sa ka jingem jonga une usnam arbosau ukhat yangi ban berat no ye kita ki besneu ban shem pat ye ka donut ka batamai bat ka mensem ka batamai balai ya bangila ya ye ka lanti ka batamai usnam u batamai ngindang kop ye ka ta ka jinglang ka barem ngindang ya ye ka ta ka lanti barem to pentamai no mangiru idai ban pentamai no Pabon kilong yeng long sam gine kisngi ki bamentai ki pat ki pra tang namar ka jingi kwa spa tang namar ka jingyar ha ye ka spa ka penlong ban ya laj ka kimi bala ki khon regan ong ye pi shi sngi ngim pat ya nyune snam tmai ka don ka por ba pin pen tmai ya kata pen tmai de ka ba pen bam de ka ba nang penjot yo ba ka jeng pen tmai jengi nang penjot tmai shu pentemai si kababha kita kade ka khubor ka bangi kum ki bangit gidan kan kabar kalong ngen pentemai ya ka jinge malagasngi lah ka kten gatli lah ki kam ki bangile kerni ki long gino ki jingkerni jongi to bread no ya ki pentemai no to sar no ye kene ka donut jongi ka badap de ka jabo bau jisu unwan bansyang bansa ha kene ka yeng jongi kata kadai ka jingem jongi hagi snam ki balalek leseng ye kandu chipon ki ai hagi jingem jongi bat kita ngim pat yesut marken mau bagi Kristan kamlong ka badai banginiat batnuat banginiat dam bana ken mau bakam dei banja ka kentien ka baong ki riutemen hendai jongi kam dei bandon hangi ki Kristan kata ka kentien shun thlong lu thlong sing namar kata ka kentien shun thlong lu thlong sing kala ban berat ladang idon ya ka kala ban berat yang i sedujat Kunta dan kam ban ino anegat dan kam tang ban syudiap bakamut ayu am dan kam bangin pentrai kam ya kata ka shun thlong lu
tlang seing namar ka de ka lenti ka besneu ngem sngau tenat ublai kwa lada ublai usun tlang mlu tlang seing yangi om jin dalapha yau khon bla kamar wei pha ba yangi baro shadujot Hendrai ublai kena kegentin kam trai kam nak kata kedau upah ikun belakang marwai ban penem no yangi kene ka kubor hakene ka jamin menta ka khat yang abadi pi baladangila le ikita ke baro to pentmai no to berat no sari ki si jaka berat syakitai ki dasbin ki penlong ki jakabu ai no ya ki jong usaitan wat kam trai mapi ya ki kam ki jong usaitan ngim dai ban kam trai mangi ai no sya usaitan ubadai utrai jongka ngi dai ki ban kam trai ya ki kam babha namar ngi dai ki khon jong ublai balai ngin lek kam trai de ki kam usaitan ngim dei ki kon usaitan to pen thamai ya gane ke jing emau ne usnam thamai menta komba usai khayas bikin mau abo jisu ya kendu yo naga bam sap bam klap ka bashir khai upen thamai no ya kito ki ba ubam shipau useu arpau Kito kibadok uyaram no yaki kumta kaktin jong belairu kaong da kabangim pen serim show yala dia bakane ka pertai henrei ngin pen tmai bat pen geladur no wak yala ka jing em ong ka sitiu po si kenong ram kenang bangin yokot sha kata katong jong ka jingkot ka bachaneng ong wapas to po dan kami yang iban pentemai no berkata kajing pentemai kedai banlang kani kajing pentemai jongi menta haune usnam temai barok sikato ngiladuna kajing yadai baru belai menta ngin pentemai no daga bangin kam penyadai ngin don hapo jong belai